Rangkat dak sim ke basiau kia ngakwa ban pasat jingmut ngakwa ban pasat kita ki sombok perkat hakmat jong ilang iwei pi iwei ban ngadon ni kan ban bu ke jingkeli hakmat ke jongpi hakmat ke jong ilang kalong ba hato lada ngabat pingi don ni ki kun ki kti ki banyale matrix lani ki badang late school bat ni kwa ya ki bakin kiu shaprang ke jingpule ke jongki bakin wan shakmat ke jingpule ke jongki lada ngibu tuition hato ngibu tuition ha ki nong hikai ki bala biang ka kerdan ki badon ya ka jingla ka jongki ban hikai lan ngibu tuition tang namar bangi sngau bahayeng tang namar bangi sngau parlok tang namar ba udai ubri babah kani ka de jingkeli ka bangi hapan sotu bah lada pidon ki kun ki jongpi lada pidon ki para ki jongpi ki ba pi pa school bat pi kwa ki bakin wan shakmat ka jingpule ka jongki bat pi kwa ban bu tuition ye ki lan pi kwa ban pa school ye ki hatu pi pa school haki nong hikai pi pa tuition haki nong hikai ki bala biang ka kerdan pule ki la biang ki jingnang jing start ki bala pas MA lane pi ai pa hikai tuition ye khana bodang film matric kani kani ki jingkeli ka ba ngihap ban rung haki ki jingmut jing perkhat ki jongi hatol na unong hikai uba film matric uba dei parlok udai ubriu babaha udai ubriu bathiang ka ketin ka thlet udai ubriu ba sebun udai ubriu ba yarap lani la ubriu uba don ya ka capacity uba don ya ka jingnang jing start uba don ya ka jingla jong u ban sim tuition ban hikai ki khun ki kti ki jonga ki jongpi kani ngi dei ban sotu ba pat kani ngi dei ban rung ba ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ki jongpi namar ba barok ngatharai ni angnut ya ki khun pangin pa school ni angnut iki kun bakin yo iki jingnang jing start ni angnut iki kun bakin wan shakmat ha ke jing pule jongki bapero pe te habang keren ya kani ke benta ngapai ru ha ke benta ba dei bat kata ka kam sensar ka khadar te habang i phai par ka kam sensar ka khadar hatung i tip ne em ba dei leng ba ka sensar ka khadar ka ba pet ka ba jingo ya ki school ka ba pet ka ba jingo ya ka nuka department ki badon hang ne po ka jela ka jongi ya kinu ki sektor la kadai ka education sektor la kadai ka health sektor la kadai ka nuka sektor ki dei lengba ka sensar ka khadar pat sakawi ka nuka saka bang kwa ban ai pi ne ka long ba hato pi kwa ban la da pi don ka jingpang ka jing stom ka met ka jong pi pat pi kwa ban le sim dawai pi kwa ban pha sumar le de hato pi kwa ban pha sumar ha ubriu uba pil ya ka kerdan puli doktor lani ubom tip AH pang ki dawai lani pi kwa ban pha sumar ha ubriu uba don ya ka jingla ban sumar uba dei uta u doktor lani bala pas ya kata kerdan puli ke chongki ngangai ba pijit hi ki doktor ki batbit ngangai pijit hi ki no hi kai ki batbit ban sumar ya pi ban penkot bat ban ai jingnang jing start ki khun ti jongpi te kat no tam kham tam ha ka sensar ka khadar lei ka badai kita ki klik no sensar hapo ka jelas lensar borok kawai lada ngi bakla banjit kamut bangi la dei kita ki briu ki ba it ban no yap ya la de dala de bat ki ba it ban penjot ya ka lawai jogi khun ki ti jongi kan mentoi kam mentoi ba pinjit ya kita ki no hikai tuition ki batbit ban ai jingnang ni start ki khun ki jongpi kam mentoi pinjit kita ki doktor ki batbit ban sumar ki jingpang ki jongpi lada hak sensar ka khadar pat pijit ya ubriu bom tip ai ru em shapang ka kam sensar ka khadar bat ubriu bom don hiru ya ka capacity bat kemno kin don ya capacity leng batang ka kerdan puli ke jongki ni la sotu pas matric ki under 12 ki phil class 12 te kemno kin la ban yalam yang abad ya pi haba watang ban sim tuition ya ki khun ki badang hapo matric lani kita ki under matric ni wat daki no hikai ki badaki MSc ki BSc te menta nginjit kat klik no sensar nginjit da kita ki lun dak mau ki ba tangai kap metrik ru umpas hok te kani kadai kapa kum kari begejat mriu ngi dei ban sotu pat ngi dei ban priang ke jing sisa bat ngangat scam ba pin share kani ke jing sisa bat ada pi share bat lara kani ka video kan poi haman ki kimi ki kpa kan poi haman ki henmen ki parang ne beri nyau trap bat kitu ki bom use mobile dan ki bom use kini ka teknologi ki bom taru pila ban pen sotu pila ban pen sngap haki para marjan ma pa jong pi ya kani ki long ke jing sisa bat hangta nila sisa ban wanra ke jing kala namar ba ka jing kala ke dei tang ka sibut ke jonga jong pi ban rai ya kalawai jong ke imlang ka salang leng ba ka sensar ka khadar kublai sibun ngin sai kendu haki wei pat ki pot